Blay pi baro ye pai wei ki prasamla jong ke Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 6 na kalyang jingi akabanang kong ni ay ke jing blay snem thamai basuk pat bakmen ya pi baro ye pai wei akane por shim ya kane lat ban khot ban wer sabhai pi baro ki prasamla ban wan shim banta aka youth convention kaban long nadu ka kat artrik hadu kat sautrik ta ubenai Januari arajar apusau alum sinai parish umdan bat kum juru aka ju kapor khot ngawer sabha ya pi baro ki paj rungit ki bahap apo gazon bat nabar ka zon ro banwan ban sakilang hakasi bakut jong kaneka convention jengi bat kum juru ni khot ngawer sabha pi baro ki paj rungit ki bahap apo gazon banwan ban sakilang hakasi bakut jong ka convention jengi ka badai ka kat sautrik nadu ka mas bakut bat ka jing mane sakramen bat ka youth conference bat ka jing wan ka jong pi hakane kasi kan pen kraw bat pen kemen yang ni kun samla bat hakane kopor ngat khot subhai ya sekretari jengi ban ai ya ki jing padamna habai de bat ki program jong katika convention jengi Kajingon po jong kisamla delegates kan long nadu kakat artarik Januari adar sau bat ka registration nam ta jong ki kan long nadu kapor kat arbajen opai sngi ka inauguration lane kajing pli ya kane ka youth convention kan long hakapor arbajen opai sngi dai local MLA jongi iba Meral Bons MLA jong kanong po constituency kumta lakarpat ya baro kisamla banyapoy hakapor kabubyang hakatay kasngi bat ka parking na banta ki kali ki bawan ha ka siublay ke long kumne na banta ki kali rit kinrong bait hapo kamadan football umdan na banta ki boss ki man rapid up bat ki we kinrong ha ki lentisnong jong ko umdan bat kumjuru ha kalenti ka balait na umdan syamarman bat ha kate kasni kin sadon ki volunteer ki ban penbait na banta jongki kumta na kalyang jengi sa sisin ni kerpat ya pi ki prasamla ki bahap apo gazun jengi kentup ya kum kadhor ka bernihat ka nongpo bat ko umdan bakin wan sim benta akade kasngi adu kasni ka bastang